Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kiwa mih ïa ki nam i burom ïong ki. Ma. Kine ki daw em syllon, kreh shitom, hei wan wan bynta iwa ki to. Kum shi bynta ka jingleh kmen ïa ka Republic Day, ka Synjuk Waheh Shnong Jowai, ha ka 26 tarik Kyllalyngkot 2023, ka la sam da ka jingbam bad ki nepsaid sha ki 14 ngut ki khynnah kynthei ba la ri da ka World Mission Children's Home Girls Nartiang. Shuwa ban sam ïa ka jingbam la pynlong ïa ka jingïalang lyngkot ba la pynïaid da u President ka Synjuk u Bah Alan Niangti, ba la ïoh ka jingkren lyngkot na ka Kong Sonia Pala, kaba long ka Superintendent jong kane ka ïing ri khunswet, bad ki kyntien kyntu kynpham na u General Secretary jong ka Synjuk u Bah Rikuma Lalu. Ki bru. Haba dei bun ki jingeh, ki jingla lynti ngi hynrei sngewnguh ïa me. Wei ïa me ki jingkular ba la rah ba me barabor. Em me hajan ïong i. Kwah me kyrkhu ïa i. Bad kwah me lah pynman ïa ki bru kiwa khraw ha khmat ïong me ba la. Wei ïa. Ha kane ka jan, ha kane ka sngi. Ïa kine ki dong ïong i kiwa khian. U sngewbha me u ïa kine ki mynsiem ba la. U sngewbha skhem kita ki jingngeit ki em ki. Wa duh ha me da hi. Em ki jingkyrkhu, bad em ki jingkmen da ha chiphi me. Duwai me mynta kane ka, na, mynta kane ka thaw ba la rah ha wa da ri sumar ki. Ïa ki ki jingkmen. Ïoh ïoh ki jingsuk ki mynsiem ïong ki ba la rah. Bad kamjooh ïa ki nongsumar ki waroh ïa naduh superintendent bad ki nongïarap waroh. Duwai ki u me em ki mynsiem jingïashah, em ki mynsiem jingkmen. Bad em ïa la ki mynsiem jingstad ba la rah. Wa ka mon u chare bad ka mon u ïa luti ïa kine ki khon ha ki tru rukom wa me sngewbha me ba la rah. Salonsar ïa waroh kine ki khynnah. Kam em kine toh 14 ngut. Hei skhem ka jan daw heh chuh chuh ko. Kane ka thaw ri khunswet. Hei ba daw wan chuh chuh ki lada em ki wi tu wan kiwa shim yung ki sem un ye ki wi sumar wan buh ki heini. Ïoh ïoh ki ïa ki jingkyrkhu.